megalayapost.news. The total input and output value of the industry is about 60,000 crores, with 5 million people involved in it. Rural power trade contributes. Kakam resiar kejela kadisya kawin naga ba aji mutoi yakin urep apo kejela ladang ila ban pitr kamba hak takut kom ke bakerpang ong uba Renington Lengdo Tongkar chairman ke Committee on Government Assurances ka State Legislative Assembly habakren sekelap sai kubor menta kasingi ha gajing le jurip ya ki jakar siar ki Richmond badru ya ki jakar siar ka sarkar bakan thup ya ka Poultry Farm Manufacturing Unit hamiam bad ka Regional Poultry Farm Breeding ka badon hak redem kulai ulong ru ha gajing le jurip ya ki jakar siar lalap ba ka jela kampala setiaban penbiang ya ki jingdon kam jong ki ba la kalong ha kaliang kedo peleng bat wat ki jingbam siar ha ka bedang hap ban senia na giwe ki jela la dala ban penhe e kam siar ha ka jela kani ka aji mutoi sisya ha kaliang kayo kam kayo jam baru ban kentiu ya kayo kot kinong rem ong ba Renington bat ben rabru ngidang don kam ban aji kai ya kisamla bakin yang halagi jong kijat kanang ba kam siar kan aji mutoi sisya ha kayo kam kayo jam bat ban kentiu ya kayo kot ha ka jela gawai ke bawlo kren gede cepat mi ya jingbam leng bau riu hodem baka komiti kan sa ajimut syak sarkar ban tauno da ka mais mission ban thung ya kiru hodem hapo ga jela namare ke jingbam siar lasna da kiru hodem kumba ga jela me gele aglong ga basiso ban rep yo rudem ka ban ajimun toy ya kinong rep ban ha ju ke por ngin la ban siar sibun habala ban penmi yo jingbam na la ga jong ke jela ka bangim dan kamshu ban sinia la ga dayu jingbam siar ne ka do siar na kiwe ke jela la da don ka ta ga jing terlang na ka sarkar bat ki paiba Kiwi balan lang hakene singi gikentup ya Dr. Celestin Lendo MLA kumsning kum member uba Olan Singh Sun kum member bat MLA mau sanram uba Matthew Bim kurba MLA mau pelang bat member rengkat ke jingdan lang ki officer na ke komiti bat na katanat veterinary department don mentah ne kedem kulai hak ada ke farm hak bangila wan juga na kaliang juga government assurance committee jongka assembly Aswaban koi hangni gila wan ru apo website ya ke bangila yo wan page ke koi ka poultry feed hang tu bat ka poultry farm ru nata gila wan ru bat page ya ke RKB Sinan Factory ke bat muta pada gidon hang ne kulai ban yo ban page ke poultry farm jo government hang ne kulai ke is ngotnat ban i ba hoat gila page ya ke jong ka private hang tai apo website apo you ka ke jong private yo i padem ta jong government te barabor ka bai compare ngi shat ka ton ba ka jing ai ba padeng jo ka jong government jong private ka kam itna barabor ka jong government pada ka kam ilong inferior quality barabor te ring sutna ban i bam ta ngi ila yo da kila ki jong ka lat ban yo i la ki jong khmat ba ka jong government ka property jong government ka farm jong government i kum ba ka kam ha ban te ngi sutna hadu kata ban yo i ba ngarang keren henti ban ong ba kalong ka ba ya government mastang kido project ban pennet pensa tendre ka kalong muta yung yo i ba kene ki pau nam kane ka project yung kasarkar kane ka ba ni i ru ba kalong well maintained tingi sutna du kata ba kane kalong ka jing aiman sim ya ki khon samla jongi khamtam ki ba ya ksat manta ban yo kam ban yo jam leng ba ka kamrep kamriang Gisno tho bawala kasarkar ka kwa ban aikam sarkar ya ki baro ki samla ki banang bastat dari kalong impossible ban aikam Tika ditang ka farming hi ka barang don ka scope hadu mentah ya ki khon samla jungi la kalong karep karyang la kalong ke ri jingri ten marta ka i jungi mentah ya ka farm ka don ka jikermen ya ka bakila ban ai ka training ka babha ya ki farmers jungi ki samla jungi ki badon ka sap ki badon ka jingkwa ki sotrat ban ri jingri bakin yo ban ai ka training ka babha lang ba ka farm ikmelti ba kembang sotu ba ka diman ka bon sotu lagi officers ba ka diman ka bon bat kembalong mentah kimla ban mit ya ka diman tinggi da ai simru ba ikini ki officer ba omdei tang ba ingin sia lehi andre ngakat pat ek department bakin ai ro ki kai bakin mi ki entrepreneurs jongi hakaba hakajaka ba kan lehi rak sarkar ai ki idea yakini ki entrepreneurs jongi ya ka bakin lehi saki entrepreneurs jongi knang bagin la ban ai ya ka dor ka babiang hakipaj ba aki farma jongi ki bandri kini ki sia kum bakalang matang sutu bawat ikini ki chicken ki barit ki dangbon ki bawarna sabar imat banyak kebayo nak ke state jungi ke state lejong habangi don ka kam ko bon ba ikun samla jungi yo kam yo jam andre irang bon ngirang dipen ki na sabah tenama kata kene ka department ka aji kaman yangi ha ka bangila ban yang lagi jong kicat kam tam ha ka jing pendap ya ka bam
lang ba ka dos yar ka dos niang ka do belang hakaba hang ni i ba kadon ka pikiri kadon ka kuteri ti ngi kmel ti ben lang la ban le kambai kini but kan poi ka pori ka bangi la ban ong bangi long self supported self sufficient hakaba di ba kijing supply ka bang ta ka di kmel ti jongi bat ni ngi dak wa ngi ai masim syai ka di department bangi i mentar lagi jong khmat bakil le bha bakin nang la ban le bha susu bat ki kmel ti ki barang ni khmat bakin nang la ban expand kambha ban kampan biang susu kamtom ban ngiam ban yo ban ai ki ni ki training ki ba bha ki nongrep ki jongi ha ka ba kita ki nongrep ki ba mi nang ne ki dei ki bala da biang sisa ki ba sutu sisa na dong sedong om dei taman su pendep kom bakin suwan pendep ku ki benai bakila ada training nak krem kolai kata-kata benai kata-kata sngi ndei na le sis nong kim nang su balai ki kwa ba ki mi nang ne kindal nang sisa ban le ban practice full ki snong jo ki ha ka bakila ban imjar ka de ka ban kata ka de ka jing mui ka bagi kwa ban kwa ki pai ba bakin tip ya ka ne ka department ni ka veterinary bari ka farm hang ne ka dem kulai ni ka bagi kwa ban jing mut korban kalong ba ban le kham ha ya ki beron ka diman to kawai ka bangi ha ka study jungi ban ne ngi le pej ya ka poultry feed ka baki sna yo jing bam sia ngi sno thu sai ba ka don ba ka diman yo ru hadam ten ringim don production la ka jong la ban kli hatu umlong ru hadam mathung hang ne ka state jungi ulong ba ringim don ki barap ru hadam bat ka kumbalang mata 90% ru hadam ki procure sabar ki thita sabar ban wasna jing bam sia hang ne da ru hadam hi la basa jing bam sia da ru hadam hi snai ya barok ki jing bam kimrap da ru hadam ten ringim don te ke jing kwa kalong bagin nang ban yu i ta ki jiron kam bagin ai jing mut korban kalau ada kam nak kalian korban jogi bagi roda taka mission ru hadam ban ru hadam kemari balai ngi mela tak ki baki don ki diman te ki wi ki don diman ki bakador kam don ngi yarep ten riyong lu obad don diman hado kata-kata ten ringim yarep te kata ki ajing mut ban kalian sokar taka la ban le ka department kan study kambha daka biang kumno berora daka mission ru hadam ban pathung ru hadam ki breu khamtam ki ni cakap hoi bha ru hadam kini bentung bah kenang bagian lak ban pendap bat katahi kala create employment la jong kata ka mission ru hadam bat kum juru ngin yo ha ka ban yo on supply ya kini ki poultry feed la ki piggery feed ki bakin sna ki breu la don unu raw material ba men raw material di ru hadam bangim dan ta kata ka ki cimput jongi ka committee ka bangiwan ban page in general ki barok ki irakam kun nang mikmat ni don ta ki school click bagi school tu kamhai ki barok na ta ki kam baru university ia bagi poi hang tur marka don hasnda jong ka tu ka farm poultry farm tingi shuan ban page la ka bit ka biang ko on page kumno ka ka bide ber environment ki bintin am dan ring susi beri tu bakum bakalong mata kalong almost at the closure stage ya ka kim lak ban ron ki babon ki daw te hoj ki don ki staff ki ong haru si spasan thu ki staff ki don ki bangiru gila ya worried ya kata ban usngau ba kumakalong mata kalong ka ba ya ketugas arkivisimen lagi lakang ka don satu ke unit ka tumi ko ferro alloy kapag rakyat kapag kataru menta kadang hakasay mashitom ha yung so mlak bantri ha di kijingnut kebun kijingmi kebaduna kijilon haka stage keba lonjing atatin bah ketuga factory hantai tinggi suku balik peja kata laki maintain nya kata kijing de ka environment berkujur ngi suku ban ui kata ka tungkam tungjam tandri habis sutu baka company kadang kata ka stage ni kram de bunnya syu bani kran ka Meghalaya Post.news